Hakaba mingkong ngapen pau ke jing sngu yo blay. Ubala long ringkat lembat nga. Bat yang hilang iwe pe iwe haduk kani ke keluma. Nakalyang jong ka Good News TV. Ni pediang sembahaya pi baro ki param sim bekordor. Bat ki perlok bai sya kani ke program Wan Ban Mane. Bar nga ai ko blay pi baro. Haka kerteng ke jong utrai bat unang pen iem ba ke jong ye Jesus Christ. Ki perlok bai Hashwa bangin let shalaki kam ki jam ki jongi bat penlut ya kapor ke jongi hakani kasni baro kawai ngakwa namar kata ya kabangin penpai ya ki jingmut ki jing perkhat ki jongi sya ka jinga puson lang na kakdien ka jong ublay ya kabangala pensyong nong rim naka kitab Genesis kalanang kabakhat ar kadekhat kabaar bat ki kdien ki baong kumne bat ngan penlong name ya ka jat pen riu ka bakrau bat ngan kirku ya me bat ngan pen krau ya ka kerteng jong me meru menlong ka jing kirku bat ka phang pedeng jong ka jing puson lang ha ka step kalong ya ka bangala pen kerteng ngin long ka jing kirku shaki weru ki perlok bai ik habanya puson ya ka dekat Nyo ya ka jingkular ka jong ublay ya u Abraham. Baun ai ya ka rikanan ha usumbay. Lane haki pateng jong u badu banang penkrang. Bat kerku. Kani kala jalong shisha kumta. U Abraham haki sngi ka jinglong tem. Ulayo ya u kun chinrang u Isak. Bat lingba u Isak lanang roy ki kun Israel. Bat haka jingat lingba ya ka rikha kila poi top syaka rikanan. Ublay ula kirku ya u Abraham. Bat layo i ba u Abraham haba ula yok pediang umkut tang haka balik kemen le sobaha halade marway. Henry ula long ka jingkirku syaki weru. Bat lingba jung u lanang hiar pateng wat hadu kini kesgi ki Israel bakan jaman sim. Ki paraman sim ki bakordor. Kani ka benta ka don ka jinga day ka ba jam haka jinga linti jong ka jing im ka jong ka ba man na kasni. Habangi pai yala de shimen. Pai chaka ying ka sem ka jongi nyo i bat ni syam ba ublay ula kirku yani. Bat ni long kum ni kum ba ni long. Day namar ka jing bat ka jing kirku ka jong ublay. Namar katau blay ukwa aru yangi habangila yo mat yaki jingker ku na u. Om day tang ya kabangin su pensakut halade shimen. Ni haka ying ka sem la jong. Ni tang ka im haka pahu ka pahai ni ka lekmen le sobha tang yante. Henry bangin long ka jingker ku shiki bayru. Haba pai haki nikis ni ya sakilang. Bagi lanang kiu hakil yang baro. Lakalong hakil yang joka pule ke putih. Haki kam ki jam. Haki jingdon jing ambat kumta derder. Henry haba paipat haka wekel yang. Dangdon shibun. Ki badang don kam jingerat. Haba pai shiki badon ka jingedei patni. Pai shiki marjan marpa. Pai shiki balang. Kishnong bat ka imlang salang jongi. Dangdon shibun. Kiba syakban haki jingduk ki jing perdu. Ki jingpang ki jing shiton. Kiba syak lek bay. Syak knyat ben bat kiba du jing kermen. Naka bentai kini ublay ukwa yangi bangin pai bat ya ka bangin ken mau lem yaki. Bat ban kenir ya ka kti jing rapkat ha ino ibenta banyudan. Nang bakan long ka lat jing kermen. Bat bakan long ru ke jing kerku. Bat ka jing mentoy. Naka benta jongki. Kaktin ka jong ublay kaon. Tu yakit pi ya ka jingkit perlok hi. Dekumta pinya pendep ya ka hukum ukris. Kashki upol shiki galat ya kelena ka bahriu ka dekat ka bakat a. Ki paraman sim bakordor nang tang shishu habangi pai ya ka jing im ka bakenja men sim jongi. Baladangila ngau pu. Bangila yok mat
ya ki jing terku ki jong ublay ha ka jing im ka bakan jaman sim ka jong lingba ka jing pen im ka jong ublay ka baula ai hangi kani kam day tang na kabenta jongi henry ka day lingba jongi ki weiru kin yok man ya kata ka ju ka jing pen im ka bangi ngela yok ban ma lingba u Jesus Christ badru bangin sakhi ya u Jesus Christ lingba ka jing im ka jongi shaki wei ka kin ka jong ublay ka ong bangin ya lap ya ka gospel shaki ben riu baro ka gospel Marcos kat riu kat san to ublay unyo ya ka banirap bar Christian bor yang iway pa iway habang ila yo mat ya ki jingker ku ki jong ublay banginang la banlong ka jingker ku shaki weiru ublay na ka benta ka burom ka jong amen tungin ni pendam ublay ka jong duai tungin duai kokpan jungi ubah habneng bat ubah sejerong tam ia ni ayu ya me ko penrat pe ia ya ka jingnan ringkat ka jong me ka jing im ka jong i bat ling bakam ni ka balalik no ya ka bangila yo ya ka banyo kya sup kenjai tat adu kan ka setiap jo kan ka sni ko penrat pe ia bangila ban kipat kum ne ban pediang ya kan ka setiap ka sni ka ba pernai ko penrat pe ia bat kerpang ba jo kan ka por ka bangiyo ban syong ha kejat ke dingkna ke jome lingba ya ke bangi yo ko kendrat be ik ya ke bangi selok sipor bat me kendrat be ik ha ke por ka tin ke jome ka pin ken mau hak deng jong ko kendrat be ik bangin long ka jing ku shaki wei ru ko try lingba ke jing long ke jing iem ke jome ya rap namar kata ko try batu kersan bor yang ni hoot ha bangi pai nadu ki yeng ke sam ki jongi ki snong ki balang baka imlang saklang ki jongi ngi bakidang don shibun ko truang ki paraman sim ki bakordor ki badang don kam ya ke jing ram ke jing im ke jongi ya rap namar kata ko kundrat ba ik ya baling ba jongi bangin long ke jing rap bat ke jing ku na ka benta jongi kerku ya ki ke bangila yo ban snobat snap akan ka por banang isneru nang yalamru ya ka jing im ka jing bat leng bakane ka sni baru ka we ka jongka ni IT bat ni shamya ka jing yalam ka jong me terus ngau ya ka jing duai ka jong ni baik ini baru ni pan bu tia ka kerteng ka jong uji Kristus duai